Kalong ka aka ka Sngewsih bat Sngewdiau ya kipat ba Shnong jong ka Shnong dom Pynroi Southwest Khaw Hill District hakabai ki jing mentoy ki bakani ka Shnong ka juyo na ka sorkar Henry mentala kumba khatlai teli ki snem kadi ka Shnong kala du no ya Khaw Reshon nadu bakadan ka jing perung thamai ya ka census house nem arajar khatway ka Shnong dom Pynroi ka bahap pa Mawkyrwat block Southwest Khaw Hill District kadi ka Shnong ka bajingai tang kumba arpulai kilometers na Mawkyrwat bat ka jing don ki long yang hapo kadi ka Shnong kalong kumbasan pho teli kadi ka Shnong kadai ka bala rim baha Mawkyrwat ka bala kanjo anriu pu ars nem menta ya ka bala seng ya ka nadu usnem shi hajar khandai spa anriu pho u menteri Shnong jong ka dom Pynroi uba bat juban snaitang ulia thu bakani ka Shnong hagi por ki ba menshwa ka jio bet ya u Khaw Reshon Henry ka Sngewsih ka long banadu usnem arhajar khatway shajrong kani ka Shnong kala sha pendu no u Khaw Reshon bat la ya thu ba shem la tep na ka ika daw ki la sha pendu no ya uniu Khaw kumta na kaliang kipat ba bat ki bor penyat Shnong ki bu ka jingkan tu ya unong mi khamat kani ka thaiñ uba renik ton lingdo tongkhar bo nyarap lem ban penkren sha ka sorkar halor ka jing jong kipat ba nong shong Shnong shu sa ka wei pat ka Shnong ka batip kum ka mau thau yang nong tua ka bahap hapo ka Mawkyrwat block ka bajingai tang kum ba khatway kilometer na Mawkyrwat ka balayo la ka jong ka bor sen shar Shnong nadu usnem arhajar iway Henry ka Sngewsih ka long bagani ka Shnong hadu mental kam shem pat layo lagi jong ki skim Pynroi kerpang kum ka jing tresis pa asngi bat kiway uba di tulan lingdo u menteri Shnong ka mau thau yang nong tua haba keren shikilat pathai kubor ulapan pau ka jing Sngewdiau ka bajor namar kani ka Shnong kala kenjo mental shaka arflai snem Henry hadu mental kam shem pat layo iki skim laka jong bat kum balong menta ki yo tang ki job card bat ki hap ban lang bat ka Shnong mau thau yang nong trau uba di tulan lingdo ulaya thoru pa ki skim Pynroi ki ba ka Shnong kayo nadu menta kum ki footpath bat ki wei ban pentrai bun sien ki ki skim ki ba yo na ka MLA skim te nakaliang jongi punga Shnong ong ba bade batu leu Reshon te masung ong ba nakaliang jongi kim Shnong ong kalong ka jeng nong ka Khaw nadu usnem ada kadway suat ong ba ka sensos NP te nisung ong ba ka arong ndre bade sensos bade Khaw sung ong ka de ka jing bakla no reng no bade ini motor ilawan manlek to ya din araja kerlai ka sing dumi ka pau su bade Khaw ting sung ong nalayang dumi ku Shnong ila lek mi sha blok lek mi sha disi te hakabakut nalayang di departemen yang nyemak le namar bakade ka jing bakla ka sistem ne ka jing bom rumah kata data na sistem kapor menteri tinggal ong nadu usnya maklai adu minta ni kum ka Shnong nim syam yo yu kausion kabalong ka jing mutoy kinung Shnong ba masnya ong nakalian jing Shnong leko persen ki de ki nongrep ngim don yung tresor kar tan ki kai ad hoc minta tinggal ong bobon knai ko persen ki de ki nongrep tinggal ong nakalian Shnong ila do Khaw kene ki jing mutoy ban yo pentra no Khaw namar ba iwe ki Shnong pi yo Khaw kalau ki jing mutoy ki kesian ka yo ka kot te masang ong ba nang ba ka jing wan jong pi ban kli ni kum ki nang kit kam Shnong masang ong kalong ka kubor kinong mikmat bakin kren kina thu bi kane ba adu muntan adu area kadwe kam sim don siu kata ka ban sorbe ribas sorbe na du area kadwe adu muta ajar arko sal te na ling Shnong hadu kasos na ngadu ai Reshon te ni bu ke di tepat na yang joni Shnong di hikmat kam tam MLA beremborong masih ke jeng klik ban kan kapor musim ong ru muta dalu kinam mat lang bagi MP lang bahkan ka sosial media man keren lem ban pek ini Shnong di batu di kabahat tam ni Khaw sian kabalong ke mutoy uduk sup
kup siliang usem siliang tena liang ni kum ka Shnong ta kum ta hi ko bane to ki kum ki pras kum tia te nang ni maro ni nas budin ya kan kum ta hagi badai pek lam ba ki department per kam tam ka supply ba kam tam ro kin mi kmat ba dai hi ka hok ban sim ki tri ta Shnong ki thau ku ba po ka sun si jong ni ko mi ka ne ka scheme ko ba rap ki pa ba kan ba ka ne ka scheme chis pa sngi ka mi te pa ba ko na do ko bastang ye yo ka ye bet ku ne adu munta badai ba kini ki yin do group kato 8,000 katway nilado ngem paules am te hadin kata ni lagi kendu beri o hadin kata beri o wan Shnong jongi ban pa revise survey ya kata tingas ngem ong 8,000 khatsang kimi kiles hadin ba wan survey 8,000 khatsan kimi yang khatdu tili kiyen but verify usnem 8,000 khatnyau te verify berpenting kena kita kan dari kiyen na kita kan dari kiyen ro kawe kayen kajak tingi yok khasan teli te hadu mentang yo kan pentre tang ya pentre lo mentang yo ini kiyen yok yang awai cho ra tu Khaw để cái ông độ hành chung xem mà chi con để cái ông bon cái ông độ để chỉ là xem cái ông ác mình giá nằm ở tan Khaw bukan cho ra Cek ai ka yang kerpat